Doakan Keberhasilan Bapak Indonesia Kibarat Pak Jaga Voice of the People Party. Nadap na kejingkaman hari kejanit kebantang. Bagi IPU paidbah nak mulai. Kat ni wan-wan bertempang. Ia kejingkasan nak kita jangi kong ke parti. Akan ia berwaipat ke tempat ke balai. Kong ke parti gini kun. Akan ia kekimci kebantang. Hello, kung nuburo pia long ngangat pia sya ya klan ba kumba ni sini ya sya ya klan ni dang dan hasilong mentah di kaca bangaya cerum seneng ni ngas utadat kita ya perta ki viewers ki fans ki baya ya tanat ini morning ngebas plot ke kran nuburo nang ta mentah badang dan sini room ni kadai kapor election barok bayat tip bat kat sebayat kat sebalek ya tu kena election ya kran ya kena election ti hakini ki jiya lenti ki jis ngati hami haupra ki jiya lenti ki jonga ki jis ngam jonga ki ba ki tu kena ke campaign mo ti haki tu kan shani haki ba hayang ki bangai kendo ne ti ki bun ki ki jingkran ki ba kutang hang tu dia kan ni kasihan pada yang perkat ngabang balik kan cukup hang tu ai ba ni ki jingkran ki jongki ki nyok snow nama kadang kan ni kerensan mentama bangalaman ban ya penmi mau bakan numput tang hadukan sya ka jing ekran ka jing o jongki ni ki baiet ki jongi mo di hakan ke videos mentang kwa ban penmi tang ni kini jingkran jongki ki opinions jongki kamdek opinions jong ada ke opinions jong kini ki pala ngaya kendo manga ki baki yakran di sesengap ba mapi kumba bro ni tip la shai ke sini election but ngala hesitate hi ning kong wa ong bangan penmi ni videos na mar bakan ke channel jong ka ke channel banga travel banga penmi panji hame pa kamdek ke channel bangan grand chapang ko politics tambang ong minta ke sini nomor ba ngala sengap iki campaign hatu kata ba ngam kwa bangin dang ya jiet pakla nga ngam yo jiet shu ya tu ngala yo citizen ga ngam yo jiet shu and rai ma phi ki badong don ha ka bor ngam kwa phin ya jiet pakla hen rai ngin jiet ka jing sngo thu ngin jiet ling ba ka jing twai ka jong phi ka jongi mat ngin jiet na ka menta ka future na future ki khun na menta ka lawe ki khun jong phi ki khun jong na yo kum nu ka jingkiu ha kani ka ri ka jongi ka don nga anytime mala ban kala indian so tina mta kala wei jongki khun jungi tu ngin ya vote tikna ngin ya vote ta ka jing shisha nginum let ta ka emotions mo ta ka jing sngo sen dai tu ngin let ta ka jing sngo thu ba lada ka wan shisha kani ka party ha ka bor kan dai shisha ka ban pin ya lam lan ni mo ka ban pen tray kam na benta jingi upat ba namar kani ke ek barok ri nam ta jingi upat ba so pindan kami kani ke bor ka jong phi nam ade tang la shai ka sngi phidan ka bor ka de ka bor ka jong phi di tang la shai ka sngi ka ban sam ka ba phila ban pindan kam kai tang la shai ka sngi ba kani ka bor jong phi ka de kani ka bor jong phi am ka future ji khun jong phi ru ka shong ha kani ka bor ka jong phi so pindan kam daka bam ka bam bakla show daka ba pitip tikna ba kini kinde kinong yelam ki basista to ngala wan ni tau khun ko pendek tang ni video sungam yo bro sini te mentala mit di kumbang ong kani ka video sung ko ban penmi tang bangan crunch pang kita ki banga kendo exurok nei ko mo play i ka thumbnail jonga ka David ba nga dai hat fan jong pra nang ta first but ka last vote jong aru ka dei ha upra hi te kini ka opinions jong ngam tip ka jong phi dei manun re ka opinions jong ka de be ha upra namar ha ba ki singap be ki manifesto jong upra na do ki port election ne ha do ba le ka election MP ru ka baki ong lanik ka baki la penyo sngo hangi ki pentrai kam kini ka like real example le bangin ai mentari tang menta ka padang shidap jong i Dr. Lagi singkan ko i MP jing i pen ka jing manifesto jing i ka yo i
ngiyo ishai ba kumu MP da trekam shisha hapoka parliament iklam shong ngap jaran dai his voice kadan make a voice yung it's heard ngiyo ngau so kani gade ko example babale nga shania palat nga di big fan jong pra ngam ju ngadang yo vot tang sisen hi batang kata sisen nga vot na pra mar bangam kumba pitep ngam ju ngam syahat po shlong ti nadu bangawan man vot ning kong do yo pra ro kai ki bangayo ngau ba ki kren ka manifesto jong ki ni ki campaign jong ki kat ka baki alap ngam patip mo berbalik ke MLA election ngas ngap tang ka campaign jong i ba brai ngam patip hira bi ba brai de nak parti euro renga shu ngi manoi ka ba campaign nak parti eu ngas tip be dai VPP ngam tip hira dai VPP be dai ba brai kuma ti kani ka opinion jong ala de dai bangadang yo ban vote ngan vote be hau pra namar bang nila yu i kata ka ek baki kren ki la le ti hendai ka dei gidang dei shuban ailat menta ba tang ba kum ki nong sing snang gidan bila ka jang ka opinions ngidan na ka jang dei tung ini perkhat lam ba ngin perkhat ba ngin jiet ba kita ki nong mikmat ki ban ben kiu shishai ka ya ka rijungi mo la marba de pipe ki baladam ki governments ki baladam ki balawan tejat si mapi ki long kumno mo kumno kata ka jing trai kam jengki ka men ka e ka jing kula jengki ki le ne em te sa judge ma phi te andai ka e ka banga shania pala yu pra na mar nilai itang kan ka election kam tam ya ka ni MLA election kanu nga hun banga nga thap hu pra bat ka jing trai kam ji ba bright ka long ngam don kam shu ban batai mat ka lai nilai yu i hi mo te tembato ang anum henia show ikata ka jing opinions jongan dengan ai ka opinions ka de jong phi tamba ngin ya vote da ka bangi perkhat ba un trekam shisha mo dei ba ngi vote namar ba wan ai pisa ngam tep ki bun ba ang ba ki wan ai pisa nga tengam pajio pisa so ngam la bangan ong ba ki wan ai pisa andre ki bun ki ba ong dan de lada kita don gi ba experience tu ngin num vote namar ba ki ai pisa ni tu ngin num vote namar ba ki dei bayang jo pito nai vote namar ba ki la yarap ya phi ha kita ki por ba ang kumno maybe la yarap ya phi por ba ya brio ne ya pipang ne tu ngin num vote tan ngin vote ba undai shisha true leaders uban ya lam shisha ya ka jat riu sungi bakan kiu shisha te katahi ka banga kwa ban ang tu ngin ai vote with emotions mo ngin vote but da ka jing mo ji perkhat ka bangi tip shai ba la da job ka ni ka parti la niu brio kan wan shisha kata ka sing kiu haka jat brio jingi ti ngadari mga am all pra fan but kung banga ong ngade opinions ka jampi ti ngalahin niya kani videos kung banga ong mo kani banga kwa panon ra ki jingi kren ba kini ki barlo ki viewers ki bahayeng so ngi pangan si kendo sura kamat ka ba first tam ka banga long ta mga kalong banga ye kendo ita iwai hani nganum aya ka identity jong namar baleng mo first do di bangai kin do week na and ba ide baju ide very ide kena iba start ba smart ba iba syampang ba ikwa ba ban yaki ban pulih ite yang yang ba ngan la ngan pulih tang ba yang baitai MLA la kular ba in yarat ya takajing pulih ling ba ka scholarship insa yang ba insa itai MLA jong kasnang ji de ila job in pen ya keren man pen gloy would ka scholarship tambah hadu kat mentang impat yok ke scholarship so imla ban net pulih nambar iwan nak yin kasam ke beduk so kata ka first thing ba kibun ki batuk ki ba up ki balik puliling ba ke scholarship ki lashim da kalun ki leling ba ki scholarship rakim juple kani ka example ka kani ka real life struggle ka banga ngalasham tang banga ngashilong no blessed ne ngalong blessed ngalalong ba kerku imay ni klam up tang naka scholarship re email i don ka jingmi re ki babun ki ba up bandit pulih tang ning ba ka scholarship ru so ngar ngam pat ngala apply ka scholarship jong ka degree ngam yo man kat menta re ki babun ki ba pat yo so kata ka ka way ka struggle ka ba i ni iba ikna iba ngai kan do kata ka point number 1 ka ba at pat de kini di baro mo ki ba itu kana ti ang I can do si tai way brio but de iba shed business mo iba business thing yang ni menta tepi terkhong ba kan ke business aging ngong beling ta mo ba ibiang lo ka ibiang mo ka business ba ile mi yana shanon biang ka business menta yo tang high level ni bam dan level mi ai ra
Ti tak high level bat ka low level te saya pi bala ya yo sko pi kamya tip ha te saya berkat pi hima pi lada ngintang penjob ti lada pi kwa ba kin kia tang kita ki high level ni bam dan level ngin sa pe community vote tikna vote ba vote ya ke parti ke bam pek level vote ya ke parti ke ba train na benta jong upai ba ti kata kadika number 2 ka ba ngai kendu enta dan sa iway pada ita I bala ngaya itu bahai ni te I de bla jusa sabar di wan sisilong ila wan sisilong I apply kikam shibun ba kikam nang ta I pass back interviews bro I pass back ya ki written exams I on dala poi pada ha ka personal I on namar bam don im namar ba im itu brio ba im don ka ka klip mat ba kan di ban pentelun na po ka mi takadaw ka kam im yo ngalingo ti ka ka klip mat magan di ban pentelun na po mi Gala syuriki hadir yo kat kepisah kan kang badan klip mat magan di nga kang kata ka dai namat ba kanir ka di real life example ka bahayeng jengi ngila share me kata ba kidan ki men sanga ki pala exams ki pass ya ka interviews ya ka person ya ki written exams ki la pass tang ba ya ka personal pada ki klamla shu ban poi namar ba kumta ki ngi bangi itu brio bal bangi dan pisah nang tai ong rup da baki questions ki bai ai ki interview questions ki long very silly but tasu tholu pai ong bala don ki brio ki bala tap hi so again jiet ya ka sarkar ka banya lam yingi ban sinshar hok ban judge hok kam tam hakalang ka kam ka jam omba kitu ki bam deserve ki yon ki ba deserve pada kim yo te kan ni ka way ru ka de ka jongki brio ki bangai can do so it's not my opinion ngang apa ju face ngam la ban complain but these kidi ki bang kren bat ki nang ta ki don bu ana the zid VPP te ni baru happen kelajat pa tinggal sutana bangale ini campaign I ba bride ilada pensyai kani ka campaign ka badai hapo maulai nang kuan kani ngalaj ida pensyai bai kata ti sampai ke videos jong I ba I pensyai ba lada kawan bangala ka VPP ha ka ya kani ke MTC election ba ha ke HDC kemudian kata ka chance ban penkela ka pana du tenrai la dan beli ke kata ban penkela ka pam dan hira bala ban penkela ka pama ti iba bride ila dat papai lupa bat kini kimdan hira kata apa manifesto jangka VPP la ong ruba lada pimdan da ki wei ban kentha lani ban kentha lani ban tho bria ya pra these are silly kini diki silly excuse papin ai ba upra on le kum ni ban te haupra ti mo ti wat jus mutu bakla ba dang don bala ban pin kala na banwan ban bu kata rules kinum le bat kata kam dira kam manifesto ki kata ri ka wei bang astral ba I ba bright ila pensyaya ka campaign jung I ti kini ko bang kini ki dei tang ki kendiat ki bangi yakren ha ki tukan ki jinya lenti jong ha ki bangai ki du ki tang pun ba ki issues ka bangi ngi don ngas ngap ka wei ka podcast ka ba ong ba ngila san post nam ngila yo ka state la jong still ngidang haban fight ya ka roads ya ka lenti ngidang haban ya fight ya ka nong hikai nang haban fight ya ka salaries ki nang tangi haban kitang bun ki for anything you haban to fight back so ngin blame no kan kata habadi mangi budget ya ka government nai mangi ba haban nai ban fight so kani ka opportunities kani ka por ka bangi don la ka por pendan kam ya ka por ba to choose ya ka government kumbabun ki ba ong mong so ya ha mun ki ba ong la dingim ailat ya ni ka party thamai menta kum no ngin tip ka trai kam kum no nambar ka ki ba la dab nyim yo I kata ka jing trai kam la nyim yo I kibun kani ka wei le bangai kendo eta iba trai ka department idi ba loyal ba ang tip mo ka yeng ka sam I le ba loyal ba
Ti ong ba ngi shani te jenjar ban dan hapo hapdeng kam sarkar mo namar da phim ko ban bam sab rupi ha ban bam sab namar balai nadu nang te na lor kila ong nu pala da phi hap bet ban bam namar ngap tu akan kom ki bam tang ba ki ona do na level ki bahe kila bam so yang ngi ki baret ngi hap bet ban bam tu kala long ong ba ma ide kristan mo ilong ko kristan im kwa shisha ban day ha kani kakam ti namar ba im tre ban pam pade sha transfer na shaki jaka ki bam yo kan ban bam gum ta so ngap te kan ko kom kita ki jing ya bam nga ngam te me te ka de ka e ka ba pin yo ngau hang bat kumbang ka ong akwa bangani ka platform ngan pin yo ngau ngan voice out ya ka e ka ba ki ong te kadai ka balong very important kini tang ki mat ki ba ngaklam la ban share nganum la ban share ni ka video che ka ka ba kia syam baroma te tang ga wenga kwa sya bangan pen shai ba ladang ngi jet tu ngi jien na do ka men sim ban perkhat na ban ta ka future bangin jet eu brio lani ka party ka ban pen kentiu shisha yang ngi ka jat ben riu jingi Odan sa kaniga way ba nga yakando ini pa himo yung ngi para kasi te ngidangya shrut kiway te kila nang kiw te PS ngo kumnoy kata ka jing ong jangki te kita ki para kasi de mga mapi bangi para kasi ya beshni nim gwa banya kiyo mo nga ngasko hala de ka de kumtai mangi gi ba ong iban kisa kasi ngi de ki pasngo ki basya beshni na made mga mapi la de ngim ya beshni te peling im chet be ya ka way beling im ya chet be kata utau kata ka party la ni kata ka utau brio ubangi ni tikna ban unum talk ke ba ula kren le ti again ngade big fan trong VPP ngala dep yo ka jing trai kam chuki ngala hun ba wat la ta ka we ka vote jong ngaru ngala ba kalong success so ngas ngo hun shisha ti kin bon da pi maybe kin dan hi ka tu kat ni ba ngam dan citizenship ngam vote beleng apen mi ngade kumbanga ong ngade anytime ngala men change lada kani ke corruptions lada kani ke rijingi ke la ke why not balengan namuan nei barongi ha ban ne chata ba yo opportunity am na ka man tau future ukun nga jingai na la yeng na do ngadang khana nga ban jingai na la yeng na mar bangali ban puli ka ik banga ko puli nga kam dan hani shalong so ki sacrifice ka banga ngala le ngam kwa shu ba ukun changa undu ki opportunities ha shalong umdan ki banga man ki banga la ya kan do ki ang ni dan population citizenship hi na marka future hang le ngim dani e ni rikhasi kadi ke bas ngo si man yo ngo tangba it's a fact ti ladangim change menta ladangim pen kala si sha menta kanum dan shu ka jingkala kani kadi ka juk ka bang everything kila kala te balakin stang kani ka way bangim la man pen kala hang ni ha ka shnang jingi la ni hang ni hari khasima te sanan comments में भी कि issue kita ki problems ki ba phi baro phi yo phi baro phi ya yo sngo long phi kumta mo phi sham maybe in the comments phi ngila ban ya debate ngila ban ya kren maybe not argue kam dei ke ban argue namar bafin votes bafin jet ke ka mon ka jong phi but kadai be take ka rights ka jong phi to nai sha bafin sha thiet noi ka rights ka jong phi to nai nai kwa ba kata ka rights jong phi kan de ka batat dor ka jing shat hiet no mo nga tengam paju shat hiet sungam tip kata pajudan bon ai pisa lani haying jingi ru e kata te ai swe pajudan mo ban ong bon ai pisan re ngaji as ngo be ki yo pisa ki yo ai ban vote so please nai jong phi kan dong ka batat dor kata namar kan di ka way ka rights jong phi but kan de ka rights ka dina menta ka future tam dei tang na benta jong phi menta mo i ngam tip kat no phi yo an rei ka tu ka pisa hang tu kan lon an rei ladang i jet ki rights i leaders ki ban lead ya ka jat ben riu ka jong i mo but
kan don shisha ka jing pair kan don shisha ka jing kala kumbangai I mentaya ka ngan kerantang ya ka banga ngadon jing tip ma kumbangai I iba bright ka jing tre ka jong I yo ilot iba tailot I thulot nang I thulot wi ile yu penut kumno iyo kumno ka ai ka bangi yo ka ai ka bangim la ban yo namar ba idei na koi pat ka party interest tom ji ba bright kala pau ba tang bangi tip de imla ban yo lot namar ba imdei na ka ruling party tang ba nga semua tanah berbani bangi hamaulai I think ngindang buan beha upra kat kajing I ka campaign te ngindang dei beha upra kata ka ngindang ini ngasku sarong panga dei nang maulai namar ba ngila jet shisha yakinong mi kipat ji kiba shampang kiba stan kibat tip ban keren hakanu kaliang kitip ban keren kitip ban wan kumiki scheme jo ki MLA kitip ban wat kumno iba brai itip ban yo kumno kita ki scheme wala da imde na ka ruling party itip ban yo idon ka knowledge ma kata nang ta kum I Dr. Ricky Singkon kum UMP idon lut ki knowledge idon lut ki ka voice ka jong I namar ba haba pistat pila ban voice out hindi hala da pim tip I pin voice out you sakale am pin shi voice out ndai takada ngalong this time ngalong ba ngamju ayu ngamju ki ya kani ka politics ka ni ka tala ayu ngamju ki bania ni skap ke campaign mania ngamju don interest mo it's namar ban bawan kumta ba ki pen bana banle si banle ba kim jule so kadika katahi ka banga ngam interest inda do bawan ka VPP na do panga skap ka manifesto jingki ba do pa in the job ngala follow ba ya ka VPP ngala follow ka jingle juki so kadang kali ke ik banga nga snot tenat si shamban nga tharai kala de ka por bangin island namba sa si sin kani ka opinions jonga ka ik ba pipi snot to ngap na to ka mensim to vote at to mensim vote ben ya uta nong yalam but what you know ba ya buat politics em kata kamdan ke buat as a citizens pidon make opinions ba pin jet enu tangba kani ka jing ka jing syam ka jonga bade ka VPP kan dei shisha ka party ka ban yalam shisha yang ki jat den rio maybe da ka one not immediately kan la ban lelo na dang shadang kuma phetip baro karam ka bangi ngikin tang ba nga tip ada ka jingkala kan sawan be ha ka ri jingi but kamdam ka future jingi kan sa dan make a future te how pra play ibaro yang nga dei big fan how pra te nga kwa man kit pocket riang nya ka VPP but dan ba in kenya job but kawai ka bang lai iling bagi campaigns jang baro ba ngisha kan tha ka VPP ni kinong yalan ka VPP ka no kisha kan tha ba tamba kawai ka bang kwa ban ong kan long ba ka dan ka jing ong ha ka tien pareng mo ong mo da ka pareng ba ong God will never test the weak but he always tests the strongest haba pi de ki bala strong hangta piyo ki jing pentut hangta piyo bun ki jing tenjo so VPP ka la long lupa ka party ka ba really ka ba very strong na ta ka daw ki jing tha ki wan ki jing sha ben kin wan jing sha kho ki wan tang ba nga wish all the best ka VPP ti ngai baro pin ya vote wisely vote really wisely perkhat ba but do dwai show ba pin vote kanang ba kan kiu kara ka jat ben riu jongi hi ti kublish bon but all the best VPP nam tak results